Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ia kajing tip ke basmosi adu kata atau ide bat kajing klat kensan no Emily bodon burom jongka maurang kedeng konstruksi dan nakaliang jongka government MDA government nakaliang jonga rusimet asngeu ba kalong cindu ka bakrao ia ke jela mangi barkoi ia ke assembly barkoi bat kamtam ia kipai ba jongka maurang kedeng konstruksi barkoi kajing klat ka baklem poi perkat bat kamtam uniu de WMI ubadang kena ngalam ong ubadang ngidang expect ngidang community sibun ke na u den reblay lai bet ban simno yu tang si tengpot den nakaliang jonga personally ban nakaliang jonga MD government ni pha ya ke jing skolem sha ilok sha ki kun sha kimi sha pa sha ki bayi ke basen ki badon ji de paro bat kumjuru sha ki pai ba jong ka maurkene ko sosi barkoi ngakamen scam bo bleu kat bati ai ya ka jing ngen ai ya kata ka jing jathai na ka benta uneu samlarang ba leader jong pe jela ka jingi local emily aba ni phai na ni i ham ni pe ya ki ke bola le a lu bun ki kam bola le ba den le ko mo pi ka ne ka kam yap ka kam im ko long ngim la ban om ba ka de ka ti jong lu den ngang scam ba pro ko long kajing penyat bastan den tinggi duai ba bleu do kat bat kaying ka sen ba koi bat kumju ngai scam ba bleu ai o ya ki jathai ka ba bom chukut